Banyakun ya kejingjur palat kedheng kali hanong ba nakaliang kamiglay State Planning Board kalapan kre ban IT kejing ay jingmut babanya syaka sorkar jela ban penhe igisurok baladon lupa ban chnat mayru igisurok. Yegani kerai la shim hadin baka State Planning Board hapo kejingelam jong chairman ba met ba lingdo hilawan banjirep igi kattu kat ni kejaka hanong ba shalong hagas ngining kong. Hakini kejingjurip la donlang nadu urang bashnong kalum batengen saulat bat lapalang kentup ri gidukot kabot bat ru ki ofisar na katanan. Habakren cikilat patai kubor uba met ba uloong baka sorkar kalashim mikilat kilinti ban lei halor kejing sngo kia upaj ba halor kejingjur palat kejing kap ngia kalik kawan ki kali hasilong. Kaban kong kalong ba nakaliang jong ka planning board ngupri ki nai ki beradab ngila stang ya kaban pet ya ki kam ki bedi bat ke baka planning board kadang kam manle bat kawai ni kita ka ba kamat kawai dei bat kajing jong ki ba ka dei ya ka traffic congestion kajing ka bedi bat kalik kawan ki ba ha kilinti ke surok ki barung sa po silong bat ki ba mi na po silong sabar ti ngiu ba man ki jaka ngi kidon sibon ki jing bagi pai ba ki haban sa akut hapo ki surok bagi ki rung se silong le mi da ki kenta kanta ti hadim ngilawan ki ki jaka minta kasingi so kumen ba kaladon ke jing ya trade cut na kalian jong rang ba sinong jong ka lum batengen te sola bat i rang ba sinong jong ka lapalang ki ba ngala khot kelpang ki minta kasingi bagi nyodon kat hakabedi bat ka ba ngilet ya ka ban jungo kumno ban ai jumut ya ka sokar hakabedi bat ka jing penbit penbiang ya ki lenti sengkin penhe dan ya ban beli kila lenti ban sna surok shu nak benta bahkan la ban sot ya ka problem kabedi bat jongka traffic congestion ka way na ki jaka ki bah kamat dari ka tu ka junction ke bawan nasaulat ka ban hiar ni kitan lumbat dengan lapalang lembak super care hospital but kawai pada kalong kubaya leng banang tai nak mat jong kagit jong asam regiment dem tang sini dia mengilaya ni ui kidon sebun ki ba la ban ne kama kidon kam sebun ka jingi tren kat nak no barok kilian ni ui bagi dong kejaka untuk kibade jong ka defense land kam de jong ka cantonment board kumbala batai da iwe ni kiri ramba iba pang tu apa lum batengan bat katu kat ni pada kijaka ke pada jongki reusimet private land te katu kalong ko we ke benta ke ba nakaliang jong ka board kala sim ya ke ban examine pat mentangin ra apa ka jing ya tai pat ke jing ya kren nu bangin aya ka strong recommendation ha ke bat ka jing ai jing mut ya ka government maka benta bakin tahu kila kintin ban sot ya kini kicing ki pai ba ki do te kui kalong ngalor ki tu ki surok ki bangilali jungo ki don ro ki surok ki balam ki ongoing scheme ki surok ki badan apa jing pentai ba ki don ro ki bam pat la ban poi sinu ko jing ki nang te na po umpling dong sharum katur kulong ko we ka surok ba don kamban lek ki ha ka bede ba jing pen dunaya ka traffic congestion sekini ki than jangja maki kali berkhot ki habya nang tu ti katur kolong kowe ke ba I don kam ha ka ban kanik ya kan ka junction po MES katu ka surok ka bawan nang te na junction jong MES seni po dam sinyom kowe pere ka balik sati po yorunja ba kowe ka bawan chano ka hens ti katur kolong kowe ka lenti ka ba nakaliang jong ka police department ya sekan ya ka ban pet tingi una kalian ka board ngin sa examen ya ka ban ai ya ka ju ka recommendation kumno hadian bagi la ya song perkat lengkat ba ka police department de no kini ki surok ki bagi la yo ban cuma ta ki ngangit skam ba kini kin yo sibun ka jingarap ka ban ta ka jingpen duna ya ka ta ka ju apa ka state apa ka Shillong city proper